Perhat jegi pai ba bagian tip ialah kajong kapor ko ki pai ba ni snow tenat namar kata kadau namar hangi ka parti ka politics kam dai tang ka election bangin sujok election kombadan ki baken tho yangi hakapor bangis dang banseng yang ni ka parti tiba ong pilasu thu hi mental ajan election telami ken gini kiseng rit kiseng tit kumbalong utit hakapor liur way lawan kaliur lek saklau telayo lumtit bek ngeyong hey ho ka VPP kamde utit liur kami naga jing chiliu jong ka jimot ka je perkhat jong kita ki riu rang ba ki badon ya ka jing kit kli ban sandur thmai ya ka ri ba ya ka jat riu ngela song om tang sisin om tang dagi sngi om tang dagi benai ndai la palat snem banya thir banya tai banya slok banya keren kumno bengila ban weng ya kata kajing kadum ka badan apreng upat ba kumno bengila ban weng ya kata kajing ling a kajing dukha men sim kajing ritmen sim kajing sir men sim jong pat ba kumno bengin tei pat ya kata ka ri kajing kumno bengin clear pat ya kata ka jat ban riu kajing ni idon tang ka wei ka lat ba kata ka dei tang lem ba ka sinshar ka khadar ha kata ka politics kajing oh habangi keren syapang kata ka nong remblei Yemla kain hakapor bengilap ban pensai ya ka parti klem do wanra ya kita ki jingot ki jepakat ki nuksa ki bau pat ba un snotu shisha kani ka dengan nong remplay namar ka sinshar ka khadarangi kam dei ka kam ka ba chaklia ka ba jabo andai ka dei ka sandur ka joble ka dei ka kam ka ba kentang ka dei ka kam ka ba khoj om kum gitu ki bang MP le nyet tu orden national pi ban pen khoj ya ka politics ha ka politics te pi uksut bu angel gi ya lang te ngang ong set yu jara fi bu Germany ka ju kasam long kum no pra phom tat kasam date kasam narani kasam do biladu kanum shan ban set yu jara ba diu Germany ka ju kasam te kum no pinwan hikai ngi badong ba uksut bu angel gi ya lang ka politics em kata ka dei ka jing syukur kata ka dei ka jing alam bakla ngi ngi pensai yo pat ba ngi ngilet menta ba pensai yo pat ba kum ngi wanang ni ngi pen hikai pi kum ta ngi pen sutho nang tangi aimen sim ngi pen slori pi nrai ki wei ki party em ken yalam bakla isngap yu arden Pinbud itu Dr. Ricky, Pimji Snow, dia keren meeting utusnya, usai penon comeback, usai asok bet naga Bible, ki leksi ki jaga, ki badang buan, ki badang long kasi, ki bampat long kristan, pinbud utusnya te, unda job utusnya te. Karena job ke BBP te kan penkelak kristan lut ya pi. Kabala asik penong kata. Kabal hasi ban penkelak kristan jubor ngingem ngek akakam le jubor nagata kadau ngi persya yang seng BJP kabadan ka jingtmu ban pelong ya dari India dari Hindu kawai ka nyam kawai ka ketin kawai ka jat meriu ban duk no kini ki jat ketin subuk ngawan sini subuk war jantia manoi mafisi aki war wat keren war sok nang ni smart keren nok petang nak penar penpriang let boy yang wat keren boy sok keren petang da Kaktian war ken priang dia ong pen klan ya kan kaktian snong go jopi tama ken mau banalor kaktian snong de banangru ya kan kaktian preng jong jat menriu naman ngilong sipara ken riam upnar uboy uwar maram lengam idon laga jong kaktian idon laga jukor kom em hagi dong snong gi bangi jule iru kom iba per what iriam ia per iwe mo ki dauki idon laga jong gor kom riam mabi sini pidon nang ta kiwar sa tayo spok penusla rukia per kata ndai balay la ong kiwar marki di kibriu ki song sigi jagariat balay la ong ki boy na marki di kibriu ki song sigi jagatem balay la ong ki penar marki briu ki song satay mingi balay la ong ki maram kilngam la marki song sa sepngi ndai ni don ni de ka thmei ka wei ka jat menriu ni don ni ki tin snong gi jingi ni don ni gru kom im ka ba fer ndai ni de ka wei ka jat menriu ni don bok bang ni don ni ka tin preng jong ka jat beriu ka tin kasi ka tin sora ka bangi keren yes mutu ulang namar kata kalau kini gini gijing persutu pagla kindalek pat kita gi jaga babun kristan kiong gumno open boot itu arden uba ong bakeno iktemen basam kiat katai kilek pan prem kenang ba uba arden lani ka BPP kanum yo jingkersan niki kristan ke balong kristan bagi smorem ni kata lani ni ke bampalong kristan bagi ting ko ki pai ba kata ka detang ka jingpen kami noi pai ba gini kisi urasta
ule iti ule asno te uba arden ukren kumno ngi kren ngi kai ka sinshar ka khadar ka bakhut ngi snang nadu ka thmei jo ka jat priu ngi obai ka ri khasi jantia la tip kum ka ri ke lai pos im khadar doloi wat kita ki sim ki doloi kita don da ka nyam ka rukom malaus nam ban ai ngo ai dem yo play ban duai ban pirat ban kerpat ban kerpon nagamta ki khon ki hajar nagamta ki nong shong shnong bau play un kerku ye ke lingkha ki risai bau play un kerku ye ki kti ki kam ki jongki bau play un kerku ye ka maryang bagin yo ye ka jingem ka bapo ka bapahai ka ba shong suk shong shngan balai kita ki sim ki doloi kita don ye ka takanyam ka rukom aduk menta ka pomblang smith ka pomblang yodu ka yang saki ya katakan diam kurkom ka bagi tege nong senshar jingile namar kini ginong senshar ki balong ki dolai ki sim ki snow thu kim don bor naladi ban kurku yu tau khon hajar kim don bor naladi ban penruspa kim don bor ban penrong ya ka kendo ka basiso kim don bor ban penyo yu slap aga por ka biang ki snow thu pe kita baro ki shong aga kti jong play but don bor kedi ke chat berut play na kata kadau tinggi mentaru nyongken bagataga sinchar khadar kadika kabangi kwa ban pinke im yang kata tunrai play kadika ikai ka bau play hiula bu be bu renti na kata kadau ngi hapan sot wat na ka bible ru ban pen mau yigi pai ba kamut ban ong bangin pen kala kristan dan menu bala ban pen kala jubor wat mangi hang ni na ka voice of the people party kat ni ma pigi pai ba piwan peace ngap ya ka jingkren ge ya ka nia ka jutang ngila kren kat no kano ngila pensyai kat no kano kabakut demo piu ban rai kat kandai tadi ngima banong pek ma ngila partai kat tu pham ya bot je ngimha man le kunta ngimla ban berngem nomor kata rang gi hapan sei ya ka nia rangba kamdi kani ka nia kena kumbasei kini kinong elam ji o bagila shooter bet di arden lete karukai rukai da keren meeting ka sei kot ba yo pat ba hikai ban bam pisah oh hamdo ngai hikai hi pat ba ban bam pisah ngem ju hikai ni ga shong tang kan ni ko ki pai ba bi dala poi election da kan mau phama la da don ba ai pisai ya pi da kan mau banong kublai shibun da ba ka bot da ho pra ma namar balai namar ngitip ti ngiu iti bagi shupen bit yu pat ba bagi shupen thami snow it pat ba tang shua election ani lai so bana shua election dapan bai kot ruyo dapan bai dawai ruyo dapan bai kiat ruyo dapan bus balik piknik ruyo balai ya pang tang sisen san snam se ya pang tang sisen san snam nia paskul kuon teng sin san snam kini tang kijing penbit shua election nakata daw yung pai ba pili ban stop mang ni shakman pili ban stop de namar tala de don ba IP da kan mau banong kublish bon ndrei ka bot hau pra nong krem constituency kalalong ka nong muna ka baningkong sagini ki likely ki constituency men kani southly ki constituency men kani kala kantat ya ka bor pisa oh hanong krem nei ka pisa ka isir kai shisha ngampat ji pisa kum men hagani hapo nong krem namar ka thong golong mari ban penrem be u arden om dei shu bala ki rei yi ke bangai hoble ngong yo the asuk balai ngitip bagi shane oble ngang nget betang we la do play dak ibit yang abangan don na kani ka kam om don manu balaban kang yo ba arden bondon long family te ka ju ku ki pai pa lara kala dei ka por ka ya baga PPP kan sedang ban sinshar onom don manu balaban kang la yo pai pa onom don manu balaban penting ko tempan yo pai pa onom don manu balaban berngem yo pai pa namar kata kadau ni ibu pat ba agini ki south league constituency ulakan taj ya ka bor pisa ula jit ki nongrim jangka party ula jit ban shania haki nongalam jangka party ko ki pat ba bi ba dei namar tangile jok ba snow tenat menta kat shawang ngilek kat adu ba kita ki ba ong ngi lek long shano pi klem pisa banile election o lek long shano ban seng party tmai klem pisa ka bam la long haba bu jingken magani ki party ki ban job bon ki party ki ban job juna da kita ki political expert dan kita election expert ki baju ai jingken jing dia election aga election Emily Arajat Abulai kila bu jingken baga PPP kala ban job tang shisit lani kanum job shisit ru kata ka jingken ka bagi bu